hasil sedanwa District Council kala penpai ke Jingtam menjok pentrai kinkam no ya ka an shna iing haupot usam jongka pelatip kum ka KHADC building bylaws. Haba penpai kini daw executive member katangat building bylaws uba polling do ulaong baga jingbam don ki an ban shna iing kala penong ik babon ban shna iing daga bakentur batuput watchdog ki lynti iaid jongka umru. Gazette jongka state government. Ndai ke ek bajar alon namar bakajur walak jingyatin ko clash of interest dengan state government but KHADC te ya ka notification jong ka KHADC ya ka ni ka bylaws ka jong ki ka ba ka ka Khasi Hills Autonomous District Land Development and Building Regulation 2015 ya ka ni ru la declare bakal null and void kata kamu kabam dan nongrema kaan namar ka state government ko ang bala syupenmi kumtu ka gazette claim da ya iling ba ka lynti ani ka procedure ba de banle de we de but hadin mangala syupti mangala ya ka ni ka subject chunky building bylaws ni ya ka ni ka jing don kam ka bakki bangin don no eki bylaws namar haki babun ki Shillong ki thau ki bahab shabar jong ka sor Shillong shabar jong municipal areas shabar jong ka greater Shillong areas ni bakajing thau ki iing kentup ki building ki bahe kentup ki tourism related projects kalanang kenrai but la poi put bakibrio ila complained shani ba kimio ban room shoot watch paying la jong atur di building kanika right of passage dia kam dan show na takajin kentur jong ki yeng shaki food shaki wa kini gelanang jur de but kajing kli kalong mano ban exercise ya kabor ban regulate ane ban penrenti e bakum kita di jingte ti iba kamdan akti jongka state government na kata daw hadin ba ke urban affairs department kala khat yengi shaka jingelang ala yo ban aten arsir kebaningkong shwa kebangi stress kalong ba kin penduk pendam no itu ka notification jong mensiam stem nong jong arajar hat kendak kede shitrik jong February arajar hat kendai keba ibor ba unu ba apply ka building permission ula ban let siapa no authority keba ko sancha yang i te kalong sin bangi la create economic authority ngin hab ban review ya ka jingdan kambrio gutami manpower requirement nomor ba ban dan hi ka authority ban ajing bet ki buildings ni haban ban klaim nya ka engineering wing kin dan ki architect ki ban vet ki drawing nanta ngim dan kam ru ki bro ki balong ki expert ha lor ka safety building safety nama pa ke jingmi jo ki yeng mendak bangi on ki lifeline buildings ki yeng ki ba lahe ki hotel ki homestay ki hospital kini kim sakut tanga Shillong lane khapsot kila sapian kelenga jella te ke bomut hi bangi kat ban ai kata stamp of approval ke jing manjur don kami ya ke authority ke badan ya ki technocrats bat ki expert hanta